te mentang wara shpi ka wei ka kubor shapang gani ka maduna ka badai ka wei ka nong ruai ka ba paunam hapo ka perthei hakis ngi ki por ki bala debno batlong gani ka maduna ka jingim ka jungka kam ngai yu ublei ba im bat yu ublei ba mangabat mengilang syakri haka jingim jong kani ka nong ruai batlong gani ka maduna ki le persya bat ublei ba im bat ublei ba shisha bat ka jupan iru iki ki bom yahab hakane ka perthei bat long kane ka maduna ka jingim ka jongka ka jupan ya kata ka ba maka kam sutnyau em ya ka bor ka jung ublei bat ong ka ka belajai ka man ya kane ka maduna ong ka wei ka jingruai ka ba maka ka lorwai shapang ka jing thang ya ka tingpna bat long kalau wairu bakita ki ksui kila tangi kini keding pena bat ong ki kristan hapo kepertei ki don kejeng persyak jur ya kane kanong ruai hakisengi ki por ki ba menshua bat ong ke ke ba penlong ya kane ke maduna bahkan benyi ublei na mar kejeng sarong na mar kejeng kerek na mar kejeng sngu bahe hakejeng im kejongka kam sutnya ruem yu ublei ba im bat yu ublei ba shisha bat ka sneu ba ka jingim ka jungka kam om yap shu na kene ka perthei bat long ka ka belajai kene ka syakri ka batlot la ong ba kene ka maduna kala mati ka jingpang ka bajur ka jingim ka jungka bat ka ka benta ya kene ka maduna ki por kisngi ka beladep no hakapor ke jong uwei unong yalap uba krau tam uta ude ubili geraham long julek ika bane kendu yakane ke maduna rekam syamla kongu yakata badeh kene kapor ke bamaka ke yokmat yakane ke jingpang kawat unong yalap ubade ubili geraham badong ke belajar ubili geraham haswab unlek bad onda ulapoi hakaying ke jungka kalakrat no na kene ka perthei bat ka ke ba penlong ya kene ka maduna ngasngeu ba kene ka maduna kala du no ya kalenti ka ba khut ke jongka bat kal poi no skoi pat ka banta te hakene ka por ka bamta ngan sadang beteng ya kene ka story jonga ka nongruai ka de ka wei ka story ka ba thau thmai ngal abanong ya ka jingim kristan ka jongi kumno bangin long ki kristan ki ba shisha habangi im nisa hakane ka perthei te tang kini ki kentin ki bakhendiat ublei na kamta ka burom ka jung amen.